Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Nasngawan penpau kejing sungu ya ublay try kenran. Ubalay lam bolari la sumar. Yang nga bading ilang baro bangilong kumni bangilong. Kum u Emily uba kipat ba jong ka nongpo kontunsi la penjob yang nga sa sisin akan ke election akan ke senam alga pulai ngasungu ban ai kejing kople ka kerpang bar kejing sungu ya kipat ba jong ka nongpo kontunsi baro ka we ki bala ai biang kejing senia nga ban long kum Emily jong pi ha kan ke kenti ka pemerintah bat nga penpau ro kejing sungu na ka benta jong ka parti UDP ki baro ka we ki nong kit kam ki nong tray ki unit ki jungi baro ki bala tray sistem met batsi ngai ko beli kerpang ya ki nong kersan ki bahari ki jungi aksin parang yang ki well wisher ki ba don hasenda ki buju kersan na ko benta ngin po so thong jong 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 so ban ai ko beli ya ki kenhun balang ki beper ki balaya ai ki jing kersan so ban ai ko beli ya ki bahayeng ki basem ki jungi baro prasnong ki pratau ki patpa ho jong po rosi ba ki ai ki jing chania sa chisin nga bangen yo ban bedeng kum u Emily na ka nai nong po konstituensi ban mi khmat sha ka ying dor bar thau ai jong ka jela me khalia ka jungi ban kit ban ba ya ka ne ka lengkor kam de ka busuk ngadon kam ka jing kersan ngadon kam ka support kan maulem jing duai jong pi kum ki ba no kersan bar kan song sonong jong no po kon si ba ki jing khwi lenti ki jong pi ki bubun na ka liang jong a kum Emily bo pila penjok makasin ka ba a bang nang la ban tre kham ha kini ki san snem ki panwan ki berkentup ban pentikna ba ka jing pendrung ya ka tin khasi ya ka khnet ka pra ini le ban budin ba ka di ban urlong ka jing pentikna na ka banta ka health sector ka bade ka jing persang junga bani khuna ka po mi di bani yo ya ka medical college ha ribhoi kum ka aspirational district ka bala itu kerpang da ka sarkar pedeng ka ne pani ka wini ki mat ki banginang ye khun nang ni sakmat kajing persang na ka benta ban pentikna na ka benta ka lat yo kam yo jam joki kun samla ki bi ki jungi la ka de DSC la ki de kino recruitment board ki badon apo ki boy district kum u Emily u ba ki pat ba ki la penjob in yale kat bala ban pej ban khni ba ki we ni ki benta ba kongsan ban pentikna ba ki boy college kanang kiu saprang sakmat ban pentikna ba ka ITI hanong khra ding ide ban plikloy kat bala ban pentikna ba Northern River College umden kanang kiu saprang sakmat in persang ban pentikna bat kumju ro jing angnut jeng babun ki balang ya umden sin RD block de kamat ka bangil sedang ban produk ini le kat bala ban budin hakini isneng ge ban wan ban persang bat ki ki mat ki bade bat ki nong rep ki jungi ki sembai ki jing thung ki jing tep ki jing salan ki so ki pai na ki nong thanjan ki jungi ki ba kamai jak po na ki kam ini le kat bala ban wa ikilat ki lenti kumno ban irap ik ban bang so ban penso ba sisen le ya baro nginam la ban le dan re nan persang kat bala ibu ibor kat bokot kumba phi pila ai biang ka jing shania yang aku mu Emily jong pi na kaliang jong ngar manum song thai tre agini ki sans nem ki banwan kham tam man ta bi o tre rangkat lang bat ka sarkar ban pentikna ba ka jing mentoy ka de ya ki pe ba kano ko sinjam ko bangi kum ki nong mi khat ki ba phi phi la penjot mi sim ka de hinak banta ka jing mentoy jong pe ba bubun balang